lalekam belah dasnam leila penlong ching sius pa janai ching imha kibangai hukular ban ai nong po uba krautam bawanda ngechkam kajing mam bajing su hu jisu hun sham to ya ro ya utrai snapper ba ukren to ya ro ya utrai hiki benril shatkman toan da ujisu hukun sha hukpa hai burong ya ubu lalekam hela kikam kibakrau laleha hertai da uru hadonut jinkmen ka yaislei henrei kan salong jing pelakam palak handaya ujisu ngin yoi markman toyaro ya utrai snapper teiba ukren toyaro ya utrai piki benril shatkman toan da ujistu hukun sha hukpa hai buram ya ubu lalekam hela Ngan puli nagakitian ka jong blay, bahadian kata ninja pendam hakajing duai. Ngan puli nagikitab Genesis kalanong ka baar, kadakot ka bapra, berkumjuru, kadakot ka baar puway, hadu ka baar pusan. Kitab Genesis kalanong ka baar, kadakot ka bapra, berkumjuru, kadakot ka baar puway, hadu ka baar pusan. Utrai uba ublay, ulathong yakakper, hake Eden syapang mingi. Baulabu hangta, yau tau beriu, yau ba ulala tau. Ti utrai uba ublay, ula pengat hau Adam, daging samtiak kabajur, uru ulayot thia. Baula syim yakaway niksyeng krung jong u. Baula setpat, dakado haga jaka jongka. Ti utrai uba ublay, ula penlong ya kebriu, nagata kasyeng krung, yaka ba ulala syim, nau tau briu. Bat ulawalam yaka, hau tau briu. Bat u adam ulaong, kani mentasisya, kalong kasyeng nakisyeng jonga, berkado nakado jonga. Yakani kenya on khot kebriu, namarba la syim yaka nau briu. Namar kata keny ubriu un ino, yala ukpa, bat yala kakmi, barun yaine bat la katengah, bat kinyalong ru kawai kado. Ti kilalong ke balungkut, baro arngut,
Utau beriu berkat tengah jong u berkim shem lasngau lerang. Kani galong kaktian ka jong blay tungnya pendem lang hakajing duai. Kukpa jong i ubah hapning. Ni aingu ban ngi pen kraw ya ka kerteng ka jong me. Ningkong ko pa ngi ko banda aingu kerpang namar jong kaktian ka jong me ya ka mela ayangi. Kabalong kaktian kaba im bat kaba shisha. Kaba ka beneng bat ka perthai kan lek no. Hari kaktian jong me kan yai ne shi junam. Kupahan ka por ngi da aingo kerpang. Mela ripen em yangi hado ane ka sngi ko trai. Ban mala penla yaki kejat ki jongi kan rat. Bahapdeng jong uni uslap. Mela penla yangi bangin wan ban kiu syang ni ka yeng ka jong me. Metip yaki dok nuot ki jongi. Metip yaki jing mut jing parakat ki jongi. Metip atrai yaki jing ang nuot ki jongi. Ko pa ban mani ya me ban yaro ya me kan rat. Bat ban snow ya ka ketin ka jong me. Ida duai kerpang ko pa. Habangin mi nang ni ko pa biit. Menang kerku yang i ko pa. Lingba jong ki jing kersoi. Ba kinja belai ki jong me kan rat biit. Haka jing em ka jong i lakalong haka do haka mensim. Haki yeng ki sam ki jong i ko pa. Baginang mat ya ka bor ka jong mensim ba ko jong me. Ko pa haka ni ka bor ka minta a ublay. Ida aingo kerpang ya me ko kan rat. Namar ko try mala kerku ya ka balang ko pa hang ne halom siap. Bat mala penlong ko pa ya ka ni ka balang ko try. Kajing syai ko kan rat biit. Nang menta ka buram ka jong me. Hapdeng jong ka ni ka perthai ko try. Ka imlang sa alang kan rat biit. Ka ba kinriang bat ka bemutlap. Ablay da duai kerpang hari ka por. Ai ko pa ba ka ni jing syai jong ni ka gospel. Baling ba jong ka balang. Kan yai priang go try. Haki marjan marpa. Bat sya jengai ru. Ko try ni ka por ngi da duai ru ko ba ikir pang e. Ban ai ngo ye me na marjong kan ka yeng mani yak ba mela ai ko kan rat bi. Ling ba jong ki de khot jong ka balang. Bala ban sna kan ka ba itnat. Ban ngi ai ngo ban ngi pen kraw ka tang ka jong me. Bang da duai kir pang ru ko pa. Ai ko pa bagi jong long mensim ki jong ki de khot jong ka balang. Kin long ko pa ki ba itnat. Kin long ki bar hem kan rat. Kerpang da duai nam ta ki yeng ki sem ko pa. Kung makani ka sngi ko pa kalong ka sngi jong ki yeng ka stan kan rat bi. Ida duai ablay bagi yeng ka stan ki jong i. Kin long ki yeng ka stan ko pa bi. Ki baka jing don rangkat ka jong me. Baka don ka jing dap blay haki yeng ki jong i kan rat bi. Jaya duai akan rat bi bagi yeng ki sem ki jong i kin dalong ki yeng mane nam ta ka buram ka jong me. Ko pa ni ka por ngi da duai kerpang ru kan rat. Na ka mata kinong alam jong ka balang. Ira duai ko pa nam ta ki de khot jong ka balang. Ira duai ablay nam ta jong i wei pa i wei ko pa bi ki ba ya kit ya ba e ka kam ka jong me hala ka sngi. Ira duai ka jing alam ka jong me ha ka jing im ka jong ki ha ki yeng ki sem ki jong ki par hi jakat rei ki jong ki. Pat ki wei pa i wei de khot jong ka balang. Kin la ban long ka jing shai. Om tang hai yeng mane. Om tang ha ki yeng ki jong ki. Hen rei ka hi jakat rei ki jong ki ru ko pa. Hani ka pon ira duai ker pang kan rat bi Kam tam ikun ko pa. Ki kam ki babon jong ka balang kan rat biet. Nang ta ben yar ya ki hima ka jong me. Ira duai ka jing arab ka jong me kan rat biet. Par ko pa ira duai ru kan rat biet ni ka por ker pang e. Ai ka ko pa biet baka kerteng ka jong me. Baka nam ka jong me. Nang pen kraw. Ker pang ira duai nam ta jong ka balang hang ne kan rat. Baka nang la ben kener ko pa. Kam tam e syagi jaka syra kin ko kan rat biet. Jong kan kari India ka jong i. Pang layo ya ka ketien ka jong ba. Layo ya ka gospel ka ingko kandat bi. Hadu kan ni. Ya rap bangela ban ai shaki wei kandat kambon shisho. Pang da IT kan ke jing seng barok ko wei sang ti blai ka jong ba. Ame a try bi it menda man jengok kerpang hapreng jong i wei pe i wei. Abang in mi nang ne ko pa. In mi ke jing syam sim ka pathamai. Da tuai ni IT ikini baro. Haka kerteng ka jong utrai banong pen im jong Yesus Kristus. Amen. Inyo pan pendep iki kam jong kapalang.
Ningkong kum kabalang. Ipen pau ka jing sungu Reverend Y.S. Rumnong. I bala pediang ya kani ka jing penbet jong kabalang. Sam ya ka kubo na ka ketien ka jong play lengba jong kani kano faisni. Wai bo play under kat le mai pastor. Lengba jong kani ka por. Kubo ya ka bangin sayo sungu. Kalong ka jing kerku na ka benta. I pediang sungu baru ya i kurim jong i ibelai dan lang hakani kapor jing don jong piru kalong ka jing singan yang i kom kabalang i Reverend Y.S. Rumnong kom balong menta ide i trei kom missionary bat ka IEM i jing pen bana ka jaseng kan thai kalong tang suai kani jaseng Nongkran iloi kong anet sawian. Haga jaseng Hindi service. Pentrom kra akapor sawuji. Nongkran ilong Reverend SF Nongkanri. Haga jaseng jong ka Senior Christian Endeavor Society akapor sawchiteng. Nongkran ilong Tuman Basan El Kharbani. Ki jaseng yeng akapor nriubuji. Hagadong lum siap mingi, kaja senggalong ino hayeng jing masta mido ringshan, kani kayeng kadan hangtai hamaupan. Nongkren ilong iteman basan HW Tham. Hagaja sengdong pedeng, kaja senggalong hayeng jong imasta Stevenson Kongsngi, nongkren ilong Reverend BC Lengdo. Hagadong lum siap semngi. Aja senggalong hiyeng ji masta hamar ba enbok thaba nongkran ilong iteman basan W1 Suen. Ani kayeng kadan hangtai ha laumali kade hakituki kuatar jong ke hospital. Nakaliang jong kaja sengdong lum siap semngi. Penbaik kawai ka bos. Bad kani ka bos kanyang hangtai ha School Mount Vincent, bar kapor ban ni kalong san baji. Lasai kasngi kata artaring, kandon ka jaseng duai sedang benai. Pulis sedang berduai, ilong imis balari khan, bat inong duai hadian ilong Mrs. Sarah Mary Rempai. Hakamiet balang kasautering, minyo sngau ya ka subject, ka jingsuk utrai kami adai mat ka jingsuk perthai. Pensyong nong rem naga gospel jong Yones kalanong ka bakhat sao ka dekhot ka ba arpunyo la penkha naga team ka jingsuk. Ban pulis dang wadwai ilong imis Dorin Lingdo bat inong kren ya ka subject ilong imasta bipen pongrom. Ka Bible study kalong kumba julong hakas ngi thodi hangni hayeng mani hagapor nyo baji hakaja seng duai me si sejan kata nyo tereng ban pulis dang badwai ilong master Jonathan Merthong inong duai hadian ilong Mrs. Chelsea Nongbri nong yathu khana kani kasni trai banwan kata ka fratering Hagaja seng kaba shibaji ilong itaman basan W1 Swen. Kanipat kalong ka advertisement. Ka Evangelistic and Revival Committee. Jong kabalang Presbyterian pentor umkra. Ka khot application yakawai ka post Bible Women. Iban trai apo uput usam jong kabalang. Kiba apply kiri ban long. Kiri rukhot jong kabalang omduna sansnem. Kiba apply kiri ban halang ya ka recommendation. Now pastor in charge lani teman besan jong kabalang. Arta kan long nadu arfu sansnem seneng. Ka kerdan jingpule. Idai balong kibla pas kelas 10
But on kamperkhat ikmila pendep ya kajing pule naka Thomas Jones School of Mission and Evangelism nong Saulia Sora KGP Assembly. Kajing siu kanlong khandai hajar tengka sibenai. Kibla pendep ya ka bidi kajing siu kanlong khandai hajar rengkat maka special allowance kabalong ar hajar tengka sibenai. Application haka plain paper rengkat bat baro ki certificate ki serok deban penpoi show master P Soshang Secretary jong Evangelistic and Revival Committee lani show Reverend A.T. Solia Pastor badai pek jong kabalang halani shua ka khatlai tarik umi ar hajar ar huar ka tarik ban interview kanlong ka khat sau tarik umi ar hajar ar huar hakapor khatui baji mestep abestri jengmani jong kabalang Presbyterian benthor umkra dapat ninyo ban penkentang ye kijing aingo yakaba nilai yo ban no hakasunduk hangte yakhman kerpat itemen masan LS nongsi misroba ban penkentang yakini kijing ai. Ini doai. Sungai yang ablay namar kan kapor kapakodor. Misha sobhau pai lang jang mai ablay ban yo ban mahat ye kijing kraw ke jang mai ablay ke jing atlanti ke jangi. Takaba misha sobhai ngi ablay ban yo ye kan kapenta kapakraw. Aingo ye mai namar me thau thmai ye ke jim ke jangi ke paman la kesngi. Apadeng ke jing atlanti ke jangi ablay ngi yo ye ke jing kraw kapor ke jang mai. Bakumno ma penan kam ye ke jing em ke jangi ablay ya kabante ya kimaba ka jang ma blai ida dwai blai ai bagane ka pohor bangidan sipor ban ya selok ke kerteng ka em ka jang ma kan long ji sha blai ka bor ya ka bangi ngin thau thmai la ka jong ka jing em ha ka jing ya de ka jong i lambat ma ida dwai ka ji snake ka jang ma manang ya lam da ka bor ka jang ma blai ba padeng ka jing ya lenti ki jong ya blai ngin yo i shi sha blai ya ka jing don kam ki long ying ki long sem ki jong ya ma blai ban long ji sha ka jing thau thmai ki long ying ki long sem ki jong ya blai ban kita duai leng baka bohar ka jang ma malapan kre yu syakri bako dor ban kren hagani ka pohor ban kren ya ka namta ka buram ka jang ma blai namta bangi kum ke long yeng ke long sem shisha blai ngila ban te shisha blai ya ka jing long men sim ka jangi ka balong ka benta ka bokraw ya ka ma blai me kuha yang yu wei puai men disne ban kar khu ya lo jong syakri blai ka jing rap ka jang ma blai bun yo ya ka bor ka bakenja men sim blai mangi borok ke bas ngoh ngene ka por ngin yo mahat ablay ka bor ka jangma ka bor ka bakin jaman sim bang habang sami na kene ka jing yesem ka bathyang ai ngin mat ek jing ker khu ngin ra rangkat ba ki jing ker khu ka jangma ablay ya ka bangi kum ki khon ki jangma inang la ban te shisai ki long yeng ki long sem balong kat kum kaman ka jangma ai ngo ya kene ka por misha so ba yu pat lang jangma ablay ban yo ban ye lum lang tau ni ka senyang so ka kam ka jangma ablay ngita dwai shisha blai ka jing pen kentang ka jang ma blai hakano kano ka benta ya ka ba me ha blai melapos siau ki jemut ki jing perkhat ki jang ban ai shi ka kam ka jang ma kini ki benta kin long shisha blai ya ka ban pen kraw ba de ka ban pen telun ya ka kam ka jang ma dan cibohon ki men sim ki badan kam blai shisha blai ban pen mahat ya ka jing khu ka jang ma ban ngita dwai ba kin dan ki benta blai ya ki jing ai nam ta ka kam blai ban long shisha ka ba kin la ban dei nam ta jong kia blai ba ban long ka jing khu shisha ya ka hima ba ka jang ma blai nang badan kam ya ka jing em ka jangi bangin ai kham ba ya ka jing em ka jangi sha ma blai ka ba long ka jing ai ka ba ubi hakmat jong ma blai sai sin pat ngi dwai la ka jong ka balang blai nang padan kam blai la ka jong ka balang ki benta ba per dan cibohon ki project ba ben pendap blai ngi dwai ka jing don rekat ka jong ma yu pat lang jong ma blai men isne blai persat men sim ma mengilak ban kit ya ka kam ke jang ma da ka jing sok ya bat ngin shim ya kana ka benta ya ka ba me blai ma don
lengba jongi wei pui bani shumenta ba kan long shisha ka jingkar khu ya ki maba ka jang ma ablay sin pat ablay men dalam rekat lembat ni mata ka bohor ka jang ma man penlah yangi manginang jan ya ma hakis ngi ki jeng em ki jongi ya jisendah jongi ablay mangin yo ngau ya ka jing pasiau ka bakan jaman sim ka jang ma na mangi dua ya kini bro kerteng ka jong Yesus Kristi amen. Doakan ikaw por ko menta. Kapan pau kajing sungu yau blay nomor ba bola penla yanga berkayeng mengin wan syuti Indonesia lasnong hadian laisnem. Nomor Bangladesh ban wan syuti sisin sisnem tehenrai hadian ketu kawan no ka pandemic tinggi klamyo syuk banyawan tikla long menta laisnem bengiwan Indonesia shalong. Di itu kita itu yang nomor ba ngadai naga balang antorum kra bad ngadon lang himen shua di natsai mendon kam syuk ban pen itu teren nak menta gitu ki mempat itu desi kendet kan soit kadon kam ban pen itu ngatrai ko missionary bad ka IEM desi na penjong pi pimtip kai kata ka IEM kadai ka Indian Evangelical Mission. Indian Evangelical Mission. Kani ka seng mission. Kani ka bala seng house nem ka khandai spa and repusan. Ha Maharashtra. Tela bons nem menta. Bar ka trai haki jaka shra. Jong kari India ka jongi. Bar kumju ru ngidan ka jingi trai lang haki wei par ki jaka. Jong ka perthai. Kum ngidan ha Burma. Nang tang ngidan ha Afrika. Ini ki jaka ki ba ya trai lang bar ki wei par ki seng. Mga berkayeng, baru siyeng ya don lang haniga kam mission. Ilog jonga mensua ijutrai kom missionary jong kesinat, sate sya dubri, rehadian nang tu habang ila yatho, shua ban yatho, ila ya don lang haniga seng mission. Kani ka seng mission kadai ka bai trai lang bat ka sinat ka assembly hagi por ka bakam mensua, bat ni aingu yoblay ka jingalam ka jong oblay haru kani singi ka benta. Hakani ka seng mission. Ngidon menta khandai spa andru phongot kinong trai keleng saudong ka kari India but ka headquarter jong ka kadon ha Bangalore ngi trai ha ki palat sispa arpho tuli ki jai benriu but ngi trai tang ha ki jai benriu ki bom pat long kristan nginum trai ha pren ki khasi lano ru namar balai namar ki khasi ki balai osngoi ka gospel ngi trai tang ha pren ki to jai benriu ki bom pat yo osngoi ya ka gospel ngi chong isa syari dekhar nadu bangi ya tho house nem arajar sand ngi ladon syari dekhar but menta ladon bones nem bangi don syari dekhar ngi don nengkong sya Himachal Pradesh kabajangai komba lais ngi siteng menyai lenti nang ni dekat train but sya kilom makasang but ngi don syato pras nem but ya kikon gi jongi kila he asan syato but nang to pat la transfer yang isya Tamil Nadu. Ngiladon Tamil Nadu menta la nyosnem barki khon jongi ki pulie menta sya Tamil Nadu ke don lang barngi. Te kat sya bangelej ngelej lang. Te kata ka jingalam ka jong blai yang ngi kom ka yeng adu ki por hadu ka negasngi ka ba menta. Bon ki sekli yang aki ong lano phin wan no syane. Ong hadu ba ublai una pensyai bangin wan no syane ngin sawan. Ekwa buram dang men benai baladep don koi ka balang nang dari khasi ila ya phone yang ki ong ba ngi kwa be pinwan banlong no pastor ha ka balang ka jongi re ha bangi duai ni syam ba ka galam ko jong blai ka long ba nginang don kam ban lech si ja kasra ki bom pari osngo ka gospel ka jong Jesus Christ desin dala ham rang ba la syai nimtep kumno blai jalam Henry hadu mentahi kadok nuat ke jongi ke ong lek syuk seki jakasra. Ni dang duai menta ladon riau nyo benai. Bahadian asnem nang ni. Ni kwa ben lek seki jaka ke bakham syra syuk. Jong gari India. Balai ngong gari India nama gari India hi kadai ka syra ba. Ka syra ba kadon kam ya ke jingalap ya ka gospel.
Kadang shibon kijing thok khana bani thok balai barang don kam ban yalap ya ka gospel hari India. Hani ka por ka bamta ka kwa bani thok ru ba I ka yeng ka jong imei ka jonga ka dai hang ne ha pen thor bat I kiao jonga I dai hang ne ha langkerding tang ne ha ru mi khandia. Te ni me long dong wei dai ngi ai go yo blai ya ka jeng ker khu jong blai hai ni kisnam baro akajing em ka jongi ngada ai khublai kerpang nagamta jong ka balang ba la khot sungo bhayanga but ngi yo bani slok lang hagani ka por ka bamenta te hagani ka por bamenta ngi ne poi syak ka ktien ka jong blai but habangin poi syak ka ktien ka jong blai tungin ya ruai ka wei ka jing ruai ka ba aspa khandai punyo ka jing ruai ka ba aspa khandai punyo mensim jonga topen gentang sei ka bomman par atrai bo ka jinglong khoj ka beneng hakado not balaswai bansa koma leilei shawai wadasha ka jingruai ka ba aspa khandai punyo batsispa arphoi mensim jonga topen kentang sei kabaman atrai buka jinglong kuit kabunen hakadonun balaswai Bangsaku ma leilei shawai wadasha Tungkiterai jinglong riulei shapo kamen sim jongi ten rai ba iu biru shisha haka jinglong joni kung kisentiu kung kisentiu pa itenat long kika jing im janai banya selong kung ka ngap ka jing hun blai kam ko shisha ka jing ya ki pai la kor pertai spa ba shisha spa ba shisha long ban shong junong bat mi habasho ya naki heryon habashnei baben ki hakilum ru
haba kendo gaya latan bahanidu haban skautu haban skautu ya kajing lom kui klempo. Kani kalong kasngi ya ka balakot ka Christian Home Sunday. Kani kasngi ka bakerpang jong ki yeng kisem. Bai pipet menta hang ne hayeng mani. Ngam tip lang ngiwan jing seng ne em si yeng kisem. Ho ai kidon sibon ki daw. Re kidon ru ki daw. Ba haki yeng kisem ki jongi. Ban nakata ka daw teng teng kaya long siteng siliang wat haga jing mani belairu. Bangala shim ya kan gajing keren haga regisngi. Naka kitab Genesis kalau nong ba ar haduk kalau nong ba san. Kalau nong ba ar haduk kalau nong ba san. Kajingnya dai hapdeng Adam bar kaim. Kajingnya dai hapdeng jong Adam bar kaim. Apa ngala perkhat ya kanu ka bentangan keren. Ngalong balay ngam perkhat ban peit na kaktian ka jong balay la ka dong ka jing hikay ni em ya ki yeng kisem ka jongi ling ba jong ka jing ka sem jong Adam bar ka em. Bon sing ngisi kan mau ba tang balat haw ya ki arngot katang la let no. Hambon ngi kan mau tang jing duna ka jong ki. Ikan mau tang ka pop ka bakilale. Dai nam dai. Hari hakane ka ski ko menta nginum peit shu tang ya ka ei ka bakile ha ka pop ka jong ki. Hari ki ei ki jing ba nakane ka yeng ka boleh ulai alam ka bolong ka yeng ka banen kong haba boleh ulai dap sna ya ka em na ka sieng kurung jong Adam ulawan ra ya ka hakmat jong u badon kot ba pilaban pe Genesis nonong baar de khot ka baar ho ar ka ongkum ni ti utrai uba boleh ula penlong ya ka brio na kata ka sieng kurung ya ka ba ulala shim na utau brio bar ulawan lam ya ka ha utau brio. Haba Adam ulayo iya ka em. Ula itenat ya ka, but ula syok jing ya ka. Ula klei giktien jali jo gi jong u. Hakad khot ka ba arpulai. Ula ong kumno. Baru Adam ula ong kani menta shisha kalong ka sieng na gisieng jonga, bar ka do na ka do jonga. Ya ka ne ken on khot ka briu namar bala shim ya ka na ubriu. Haba ubriu ulai kenduk ya ka briu ha ka jing em ka jong u bom nang ruai ru ruai bom nang kran jali jo om ru ukran jali jo om suruk kham jam kendiat ha ki por ta khor kan lai kenduk ya ka briu ha ye ka jing em jong u uklalong melung uklalong unong ruai teng teng pat ka tu jing ruai ka kut no tang sedap isong dei ban ruai hadu ka pakut jong ka jing em apakah jing yap hi kan penyaklat? Hakane ko por bamenta don art ligi benta bang ko ban keren. Kawai kalong nakam tagi mempat song kurem. Ina pait na jing em jong Adam bar ka em. Kawai pa kalong nang menta gitu ki bala song kurem. Nakane hi ka jing adai jong Adam bar ka em. Tong nya pait mo kane menta shisha wong. Ngapai pat nak tu kawai ka ba kawai ka Bible ka ba rang sudah translate nang sien kamangi ong ka common language Bible kalau ong ha ka ba khaddu kani menta shisha lari ha ka ba khaddu kata kamur bau Adam ula abla slam ya ta ka briu ha ka jing em ka jong u kamla shai na ka Bible ba ka no snam hadin bau blai ula snaya ka im teteng semodor dang rit ne kum tu na khana ne narang ba ne kata ngil kam syai henry ka ba syai bahang dia kalong ba haba ublai lon ra ya ka im wa adam wong ka ni menta sisa kalong ka sieng na ka sieng ka jonga bar ka do na ka do ka jonga ade hi karta songkurim iman dei don way unong kren uong ba
Adam haba ulayo yaka bakawan. Ulaong wow man. Nata kadaw sa kot woman. Kata akitin pareng mo. Henry hang kata ka por haba ulayo yaka. Ula itanat yaka. Maula aplas lem. Kitab Genesis nong baar dekat bakat pra kam shaneng tu menye. Kat pra hadu arpau ka ongkum ni. Tengnya pulie. Bat utrai uba ublay ulaong ru ombit ba utau beriun sak marway. Ngan tau ya u kanong sumar lem ka babyang. Bat utrai uba ublay ula penlong nakata kendau ya kimrat kerengkau baro. Bat sim beneng baro. Baula walam ya uha Adam ban kami kumnon bu kerteng yaki. Patkat kumba utau beriu ula bu kerteng ya kita kinjaba imbaro kum tahi kalalong ka kerteng jongki. Baru Adam ula bu kerteng haki kinja jingri baro bat haki simbeneng. Bat ki merat baro jongka kendau. Hendra yau Adam 4 syem ya kanong sumarlem. Tapi pulia bahaya kan ni arsen laisen pensuto haba Adam ula dan marway haka keper edent. Ublay hak tok por ulek kemno ulasna deki merat. Balawan raho Adam bau nyau kerteng. Sen ba nyau kerteng kemut kila dei ki jongku. Bar kemre tangkat taru ublay ulan ra hang ne balai bakin long kinong sumarlam ki jongku. Henry ublay uyo iba kimrat kimla ban long kita kinong sumarlam jongku Adam. Tidang ta kaong nek ten jong bleh ni kumno Henry Adam usyam bakumno bakini kimrat kimlong kita kinong sumarlem. Teka jengmut ayu kata keten sumarlem kababiang. Tapi pai ni kan kawai ka jempen kala ko ong nong yarap. Lani kanong senrand. Tang kata kabala shim naka krung jong u kala banlong kanong sumarlem. Kimrat kimla banlong kinong sumarlem jong ubriu. Tang kata kabala shim naka krung ka jong u. Pasutna bahaga ni kaktian krung. Ublay shim ya ka naksh enkli namakan sensyar yo. Shim nakakajat namar bau Adam unyora jaka hari ushim ya ka na nakash enkrung napdeng. Bakin laban yakit ya ba kinya long lem kum si prolog kinya long ki bait bakin laban yakit ya ba lem ya ka jing jong ka jing ka jong ki. Satna badai kaktian ka jong blay. Ushim nakash enkrung. Namar kata wa Adam uang ka ni sisya manta kalong ka sieng nak sieng ka jonga bar ka do naga do ka jonga kata de jing ruai ka bau Adam ruai weu samla habau la perkhat bahasa pang ka jing kendo u Adam bar ka ula ongkum de habau Adam u plet ik khmat ka jong u yu itang ka wei ka habang a plet ik khmat ka jonga na samla empat sangkurem yo isibon ki Kumno kay ngantip kanu kata ka briu lani ubriu bangaday ban siyang kurim. Tan kaway ka briu ka ba tre kaway ka office sarkar bakalaleng man yo siyang kurim no. Kalau ong lasay nganay tre no dakakali. Nakakali la jong kay. Kanlet no nakakali yo. Bak ong ba uta uban wan syong lang barka uta onde ubriu baka de ban syong kurim. Ja ayu wan syong do bahayeng. Kur. Hawai kesengipat makalaling agri syong kurim. Maka de ko officer ko ong bawan kendu nengkong mantagaski. Nuno senrang untau day ubang ada ban syong kurim. Laya up. Bat kam sipang sawan wayu samla. Day ka basungosi kalong bau tau day paler syong kurim. Radon le jong ki khon. Kai kamu ban ong hangni kalong ba ngimla ban syuyak halai nusib ya kan ka jing syong kurim. Namar tang li khet jutiru ngisang boroy kayo. Tenam day. Kat no tam ya kajing syong kurim. Yang melaban syuya. Halai nusib.
Nya banda duai, banda pensong nia, banda kelatia, keladem, ban wat ika jing alam ka jong blai. Don wei u samla uba kit kam jing aseng habalang. Wujud duai hau blai nakam ta ka jing song korem ka jong u. Hagwei ka sien wa khamtam ki bawan jing aseng ki khna samla ki hekai jing ruai. Kita bai ong ba kajaka ba biang ban wat samla mdei madan gofling. Dei hayeng mane. Dei nam dei. Mdei hayo. Dei hayeng seng dong. Teu niu samla ula duai but mo ki ong watch and pray, no? Duai bada pairu. Baru ada mulai ke ni udah utau kena ulai ke no hapa ula duai ha ka wei ke singi ulai syok jing ye ya ka wei ke kena samla. Napo ka balang hi dibayar wai kuayar lang. Tang ma umnut man phak kali. Nga ong da ketien ka baya suthu mo sumha ma menga khendiat amar bikisna samla hap kran be kai ke balong. Dai nam dai. Umnut man phak kali. Namala da phak kali yo kam tre. Ngakan mau sya man song kurim mila deru. Ngaperkhat da phak kali yo kam tre so le ra anyam. Phak kali shwa ong da phak kali pen tre anyam. Tiu niu kan asam lau le kum no. Ula dem duriau ha jing duai. Bau ni aban ong. Lai thu ji parlok ru ki ong la ka ong. Mele. Kan thai ki de menyarap. Ada itnat yarap senrang ba culture khasi em hab da ong dik senrang ha ka culture jang ki wei pan ong kan thai ru long pen ong ni ki bahayeng ru long hi tingam tip nang no kawan gani culture jang hi tambang ya le kum ta tu ni samla ula duai but how we gaski habde bola da duai usim ka phone usu phone namar kendo nut man kendo usu phone undala phone ula kiyo kakti kejat ula ong ni ka Masyam, bau blei pen pau hanga. But pidai kata ka briu, kabang ada ben song kurim. Kata ka samla ru ha ka ngi osngo gumta. Itu ithau he kain bakat kata ka kam, so kulmar me khli. Kar ko ong blada ublei pen pau ha phite, udai ben pen pau hanga ru. Hi? Tela dau blei pen syai ha phi udai pen syai hanga ru. Phi ka ka kam ngong bende bam long me le khalai nusip, bar long ru ban syukran riu blai than. Nom ta ong bom long balong rublai than baleng ong kum ta namar ba nyahap man pensong nia pensong nong rim ek baro ni ju asmo em ba kibri gu ju ong ba yekran ba sapang kasi engkrung yong da song samla de namar bom lap si engkrung te ju asmo mi kita don pat ki ba ya phet lok no kyong bom ya hap si engkrung hakata ka jing wat si engkrung nang pai ki yang kisam banang mi ki khon rei kai lam ban man sya ka bakla ya kata ka jembut je perkhat ka bakum kata tikum nongin tip syapang kanu kata ka brio ka mangan song kurim lani unu tau brio bang ada ban song kurim tonginya pai biang nang tiang ka jong belai ka de khot ka ba ar pho ar ka tu ka juk ka lanong ka ba ar ti utrai wa belai ula penlong ka brio na kata kas ingkrung yaka ba ula laksim na uta ubriu ba ula walam yaka hau ta ubriu sisin puli kan ye so kum badai ublai uba pen songkurim yau adam bar kaim bar ki hab man supediang bet ya kata ka jing pen bet ke jong ublai rela pi puli ba ka don ka jing sisah ni bah ka kot ba hi barok ko wei la da pi puli phila ba ublai ju pen bor yang ni ya ka ai ki ai barok kan thup ya ka jing ai ya ka jing pen em jar kat ki bamban ngi jirwai mo ublai ju pen bor ka jing pen em te balai pen bor ka jing songkurim ikan mau em na ki kitab Genesis lonong ba arhi ka khot phra ba khandai hang to lo ong ba udon uding jong ka jing em bat uding jong ka jing yap lan ngi ong uding jong ka jing tip ya ka ba ha ba ka basniu ublai ai ka mon ka balai lut hai ki brio kum dai ki song kurim ru ublei ai ka man ka balai loy unam man bor ya phi yon song kurim
Unang banbor ya pi ban song kurim batno. Lani lano. Hari uai kamon kabalai dot. Genesis lang baar po ar ketu ke jo hi. La ong to ba la walam ya ka ha uta ubriu. La pi pai ba to tien walam. Tapi tengok semua balak sutu bag dek tien kasi. Hari la pi pai bang to. Ublay walam om na ya ka walam ya kimraru. Kada kau bakat kandai. Naka jo ka tien la penon kam ka tien walam. Wala walam ya kimrat. Wala walam ya ka Badai Adam uban pej lak ya hab na barkajing ka jong u. Ba ulalap baka briu kalong kata kasieng na kasieng ka jong u. Baka do naka do ka jong u. Kaya maka ka ba ki yala banyak kit lang ya lang ya yai lang hakan ka jing hado baka jing yap hi kanda penyaklat. Kaktin walam di sya kamut kai. Kamut ban pen i lani ban pen i tho. Display syaangan penon-kam na ketien pareng itu basutu. Ban pen i tho, kumaya pen i tho perlok lem mo. Don iwai na bai tenat. Don ubai usamla ubai tenat. Tiang dia ubai pen bor, henry open i tho. Baru ai lat yo Adam, baun rahi na ta kadau Adam uang ba kani si syamanta. La ha dikimrat umlong. Henry kani si syamanta. Kalau nggak siing, nak siing ke jonga, berka do, naga do ke jonga. Hato kata kamut, ba ublay, umdan ke jikit kliapat, naga menta ke jing songkurem ke jongi. Kamut kumta. Balai lepi pai ke dekat ke bakat para kaong, hang tu. Badai ublay ubala perkat nengkong, naga menta ke jing songkurem jong wadam. Dai ublay ubala ong nengkong ba ombit ya ubriu ba on sak marway. Wadam le sutu ya kata kajing long marway ke jong u. Dai ublay ubala ya kajing long marway ke jong u, but dai ublay ubala walam ya ka but dai Adam ubarai bon syong kurim batka. Lalu ong ublay unam penbor. Mau boleh unjulek persyak ya kaman like lut, ka bola ai hangi kibriu. Jikeli mata kalong sakawai. Adam hakper edent ule ayumo. Syuaban syong kurim. Tapi pai ka dekat ka bakat san kalan ka jubah hang tu. Kaong kumno, kaong ba tangan puli mo ka makalong. Bukan syai. Ba utrai uba ublay ula shim yau to brio, ba ula bu yo u hakak per edent ya ka ban trai ban sumaria ka. Ubu ya u Adam hai hakak per edent ban le ayu. Mendai ban syat. Mendai ban syutia ski. Hari ublay ubu yo u ba un trai kaong. Bat baun sungaria ka. Nakata daw lo ang bakadai ka keper, kamdai ka park. Kamdai ka madan golf link. Bo blay ula bo. Ubu haka keper, nata lo ka keper Eden. Kamdai ka Eden restaurant. Dan ka Eden Park, mandagi ay kertang uta gibri. Handai ka keper, ka baun tray un kata. Ndai tang kata, uhap sumar hang to ya ki deng ki set, ya ki jing thong jing tap. Par kumjuru hap sumari ki merat ki mereng ka bulai ula ai hakakti ka jong u. Hari kisking ya keren bahamo syapang ke environment. Syapang ka mairam eu bala kala thelilut. Saka-saka bagi don mangi Tamil Nadu. Jiwan kai ki kilo. Idon ka training center jong ka IM ya ka ba ngi hikai ke missionary hang to. Na ka mata ke literacy ki syra. Man usnem ki kalau ki jiwan hang to kisim lagi hadu kala anyo hadu basau po jaj ai kiwan tang ha ka campus ka bangidon mangi man sania tela ya bek thong to kata kalong da koi pak subject hari kai ka mang ong hende kalong ba ublay ulabu yo Adam hang to nakabanta bandon ka jingkit klie nakabanta ka jakaputa nakabanta ka jigthong jingtep ki mrat ki mereng bar baro badan saudang jong u. Namar kata ka daw kan baka nehi kalong ka kalang ka jipun kre nagam ta ka jing songkurem. Ni ibau Adam syam khuslai nagam ta ka jing songkurem ki jong u hanai Adam opele jigmut hakakam gajam. Nang ta shu le pipet ki kitab Genesis nang baar khot khandai arpho ngai pulie ngina pulie ka ongkum ni
But utrai wa blay ula penlong nakata khendau yaki merat kereng kau baro. But yaki sim beneng baro. Kumbang yang puli meneru. But laong handi ba blay ula bu kerteng yaki merat baro. Pitip kali jing bu kerteng kemut kai. Kajing bu kerteng kapen i yak jing kit klik ka pura ka udan. But bola ai hau Adam. Pi kajing song kurim kadon kam ya kajing pen kre bar ublay pen kre yo Adam hakata karukam ba una don ya ka kam ka jam ka babiang una la ban kit ya ka lok una la ban kit ya ki khon ki khti ki jong u bar ublay uda ayu ka training ka babiang ngong meneng ngimtip karta ka bakat no ka ba Adam u song kurim Re ublay ula pen kre yo met bat mensiem bat jingbat cember khatru Ma balai da marabaka jing song kurem umlong banya tur rumah. Daring kwa ya ka yeng gasem ka baskem bat ka bane. Ya sutu lot ni i ka no ki khna samla dang khna. Ong no padi certificate. Padi license ru banyak kali henre la yo license ban khakon. Ayo license ban pen khakon. Ngong ikane da jing sokhia. Balai namanya shiri dekhar ngi kami pher tapi kendiat jo kami ikut ki khon rei jo kami ikut ban ong ba kim tip kapa yang kisam kia pat ngi i kata den rei par ban ong ban don pomadon sigi shani ka khamnyar ki don hi rei ka khamnyar Sakawai bang ben paj hang ni kalong basua ban song kurem Adam bar ka kem sim la itu lupa kila ikan do tang hakas ngi bagi song kurem dai tip don jingalang samla nem don jing te ketien nem don rei kumbang yo i kalong ba kila ya tho ki kan ka culture ga habang paj hang ni ka culture sa South India ni mentas South India kibuan bagi perlok jongi ki banya trelang kum ki missionary kim ju kendo phi ka jing ga jong ki shwa ban jong kurem ham tam ki por wa men shwa mantati ki phone ki idur hak WhatsApp badi idur sisane bala modify tem tip kibuan ki perlok jongi nama balai bagi tray missionary kalok shwa ban jong kurem ka tray sya Nepal ulok udan sa Maharashtra ki perlok jongi bakum kita ngong ka sisya mo Ndala pembek jing song kurim hat ki porle shu i tang kadur bala ason hapo studio. Bar ki pembek jing song kurim de ki me ki pa bar ki at ho. Men arsne menta ki dang de rakhi ar pusan snem ge jing song kurim ge jong ki. Yengi nya kran de ki. Yang kumno phi kloi banya tho bar ka briu ka ba phi pat jo i meno menuru. Ki ong ki me ki pa jong i ke layo i. La le pej ke la ya kran ni shania ha ki me ki pa ge jong i bagen le ka ba hatam. Pher ba baga dostur jongi teng kimi pa tip mdala tip bar khoj khadodo tip kimi pa desi kian ki ai mo ki bangi hab ban ya perkhat ban ya penkelaru agi yang kisem jongi man hikai ki khon ki jongi oh ban ong li thiet riam Christmas ya lik bar sieng dai ban thiet hi da pai pa ha jing jiet ya ubriu bar ya ka briu ka ban song ya sa rangkat ni tang hi tu i khna samla marwai national people beli. Dan national people beli. Dalam bakal alai saya petong oh la bakal gan. Balai phajet yo to brio, balai mejet yo ya ketu gebrio. Desi hak ya perkhat den ya. Ya perkhat. Bakat kan ni jing paj haki yang kisam ki bang yo i haki ni kisingi. Dang shen ru nganang keli yo khuna samla chiti South India. Wala dap Urupuli haka ulang pastor udang supas mentau sene martat hi urang supas mani opna April keli yu ong bapet hat kuno ispang jing song kurem ong kata kam ka kam ge jonga ka kam jong ki ki pa ge jonga teng ong phin ya tho kumno tang darai ki mi ki pa ong ki rai ko bahatam kan ni hadu manta arfun nyos nem ngaladap ki mi ki pa ki sumar yang balik kim ar ko bahatam tole si hadu kata ti la ham oh Henry
Kaya ka nga makum kupa mga don ikon jong nga menta idap khat san snem kentai. Isong class 10 chati South India. Don lang bat ngi. Ukon ubarit udon shipho snem. Isong class 5. Kum ukpa em masmo bakhat do ngan tip mga siya pang jing song kurem ni ikon gi jong nga. Ke mga lari na do orang rit. Tegi kpa ki kimia ki batan hande ngatrai pinya kubur. DNM. Ki samla gi bapat song kurem subha perkhat syapang kata nama lara ki kimi ki pa ki smobha kadon ke jengker khu ka jong play ko ki khont to buram yala ki kimi ki pa ko ngo ko ngi khnaret buram ko ngi ki balasan hane culture jong ni pateng teng mo lai thu palat hadu ya lai no la itu palat ya jan palat hadu la ya hab no athai sa kapan bana hapo balang ro yong no sekretari balang kada idishan em kata don lele we samla wa nga ade boy hab samla wangi nya hab tamang dai doi shwa dengan tip no ga biang kata dengan tip ru babon ki balamut ya tho ki hap no dai do ong bom dan pisa ban khawai ngai shuk ngo ba katai dai tang ka jing sem bamut ban tho hi yo ba yang be ong honangan sulit tang ka jang sem ong em ta phong ba gan ka jing tho par jing tho tem ben ro kat no tam le ka jing tho samla Bonsian namar balai namar ka kasuan rakai ya kijing sosi bagi jeng pai tok nut. Ngamar wei ngaju ong ki perlok ki jonga kumi ba Banten ki baha kiwai ba wiling ki bang ya im ya sak rengkat ngi he rengkat. Ngaju ong kum ne ba ngan yalang samla tang sisien tang ka wei. Perkata ngan ya tho bat ngan im marka hado kasngi ka jing ya. Ilok jonga idan ne. Hadu bagai jing yap hi kan penyaklat. Ki ong ba uni te unum syong kurim. Mangam jue lang samla. Mang ong ngang samla ondang ala dep ka jing pulie ngala biang. Pangan syong kurim ngan saya lang samla bat ngan saya tho wud no. Nya lang tangsis benai gong ingin ya tho no. Kulum marlut hi yang barakoi. Ong yalang dai ban syu ya tunjuk nyalang bangnya im ya sak rangkat hadu ka bekut ban tunjuk tapi nang lap tang jing tuna sudah ha tunjuk yang pinlap jing tuna sudah ha tunjuk ya pi pinlap jing tuna sudah maka jing song kurem kam dei ban lap jing tuna kalong ba bangnya sop ya spine lang ya ke jing tuna Isyo ong mo get married with the right person ya tho bat uta u right person ngam sunang man translate na takadaw hari ki ong kumno be the right person tapi lai song ku rem pisu tho ba ya kata ka jin shisha banginam kendo yau brio ba biang lut namar bangiru nyem biang lut pi ka jing song ku rem kadai ka contract ya su tho ba ka tim contract kadai ka jing ya kut habang song ku rem Hanrai na lon nang ta berkabakam jeliu sisu kalong pakai song kurim kadai ka sakrament kadai ka jutang kadai ka jing yakut berkadai ru ka jutang kadai ka kontrak berkadai kham tam ka sakrament kabang song kurim takadaw ka hapor bayat ho sa ong kumno lalong kumno ru sabat pi hado ka bakut kalau ngajing pai dok nuat hakini kisngi ke jongi amar mga pastor mo bon se ngaju yo ka phone call ni kipri ba ngah banduai ai counseling ling ba ka phone teng arkan taru habe krana ka phone idon iwei kong pala phone yang anang ni rekasi yo number jonga iong ngakwa ngkeli long ne em banyak khalat san chi
long ne em bangan divorce no ye lok jonga ya tho samla ajubab kum no nga ajubab ye I na ka kitien ga jong blei na ki kitab Malaki kalong baar da khat bakhat riu bau blei hang tu ong nga isi ya ka jing pelai tengah Malaki ar khat riu uang nga isi ya ka jing pelai san sieng ya ka jing ya pet lok jing pet tengah nga isi uang Jisu ong kum do hau Matias san lai po ar uang bala da dei ban ya klat lok klat san sieng dei tang hakapor dari tang hakakep jong ka jing kelim Rengatip ya kilong yeng bawat hak pedang jong ka jing kelim ru ki I ka jing kala jong uto ka to ka baklem bar ki pediang bagi long biang ka yeng ka batam o belai uisi ya ka jing ya phet tengah kani shisha manta ka long ka sieng nak sieng ka jong a bar ka do nak ka do ka jong a kata ka dei ka certificate ka bau Adam u ai syapang ka em Niju I am ki kena samla ye shong cha golfling chanan polak pat shwai kia bat kti kedup ru hari pelaju in em ye kita men pat silok ke ya surok ke melak ya bha ke ya lang ke betin tenat em ki kham shania ya no ya gitu ki ba dang samla bha ki ba ya barkti Nepisi itnat itu kibala song kibala temen bahagia barkti. Napa balik yang berong kata kalau bakal certificate kaba ulok bakalok ke depan ai iwe ke depan de hadu kesngi jong ka jingyap. Tiada nama kata kata dan kamanda duai nak apa tak jing song kurim. Habang ya IT hau belai ukloi banyak lam yang Dan kisam lagi bang kupnong yang duai ya kajing song kurim so le rain ni wat chau blei ro. Handa ngan ong api deu blei basna wat hau ya kajing song kurim. Yere ban duai bau blei nyalam bangin kendo ya ke brio ka ba kamon ka jong. Genesis arpu saw khatsan ko ong shua ban kut kajing duai ka Rebecca kalawan poi bar ukhiu hakala ka terpeng. Ikan mau mutu syakri jong Abraham. Lewat samla, lewat brio. Nak apa tak jong Ishak. Tak kau apa call share orang tu, nai? Pair. Hari orang bau lah duai, bau blay pen pau, ia kata ke brio. Pen I ia kata ke brio. Bau lah ban rai, nak apa tak jeng song kurem. Kalau orang shua ban kut ke jeng duai. Tapi 4 juduai, samla, nam tak jeng song kurem, duai no. Kau mengawang mana? Dia tiada tang kajuti ru duai. Dekat kajing song kurim, dia benda duai, ya kajing alam kajong belai. Dia benda boru iki kendon. Genesis lanang ba arfu saw hang tungi I, bagi kendon ba Abraham ulabu nak mentau Ishak. Nak mentau khone ujong uang ba dia ban song kur watang ka brio ka bani nak kaju ka jat ka kenja. Bangi isu ki bagi kendon ki bala ai hang tu. Bersen par gija ayu bar ki kena samla. Kalau bangi bo sibon ki kendon. Nakar mau saban song kurem che thote ka brio ka bakum nu ngakwa. Sibon mai kendon ngabo tu em. Ya ka bakhat du ngabo no tang artli ki kendon. Mangasu thu babon ki kendon ki bangabo ngarong amdon ki kendon. Itu ki jinglong. Ngasibo tang artli ki kendon. Pa kendon kalong balai pakandai ka brio kapala mat yo Jesus Christ. Perkaba ar kade bantre banai trai missionary lang banga. Paraingo yo blai ba boro argut ngidai ba trai missionary. Kemantapan ngina phai sapang kajing adai hapdang jong Adam barkaim. Hadian jong kajing songkurim. Hadian kajing songkurim kadang ko kajing ongkum ni. Let's see play osgo ngan ong biang sistin. Hakas nem ka banengkong ulok Ukraine kalok ka skor. Hakas nem ka banengkong ulok Ukraine kalok ka skor. Hakas nem ka baar ulok Ukraine kalok kam skor.
Hakas nem ka baar, ulok kalok ka kren, ulok umsya skor. Hakas nem ka balay, ulok ukren, kalok ru ka kren. Kalok ka kren, ulok ru ukren. Mano bahaya asngop, penuh bahasa skor, betul? Bahasa skor ki para marjan. Ngan ong biang mo, hakas nem ka banengkong, ulok ukren, kalok ka skor. Hakas nem ka baar, ulok ukren, kalok ru ka kren. Hakas nem ka balay, ya kren lang bor arngut, sengap ki para marjan. Ada gini sisa em haki bon ki long yang. Kentup iki long yang kestan ki jongi. Don si bon ki jing baki yang kestan ki ya kendo. Haka long yang jong Adam barka em ke jing ka banengkong ka dei ka bam. Mdai baduna bam, babon than ka bam. La biang lo teh haki pereden. Jak so ayu bom dan, jak jor ayu bom dan. Wa apa ri tu boong bom dai ban bam so adong. Kata ka dei jing long priu. Hak yang kasem mo teng kebadan kong kadai kabam. Siam balai kenduk lang mene song kurim. Perem hayeng jongi umju set kumto dok nut. Ha? Ni ya bam tong pan. Ya perem ka yang kasem naman kong ka bapin ya kenduk kadai kabam, kadai kata ka badan kong ka bagi kenduk. Waru Adam ba ka ia muruh ni. Kan mau Daniel ru pada kam dai jing songkurim handai kabam hi digawai ka ba bha ya kibriu ban ya adjust sakawai pa gajing bu Adam bar ka im kalong gajingnya keno hadien balada bam yu tu so adong kawan gajingnya keno kada khot ka ba khat ar jong kalong ka balai hi khot ka ba khat ar kalong ka balai ka ongkup no hung tu tiu Adam mulai thu kata ka briu ya ka ba melabu lok bar nga kalong makaken kabala ay hanga nau tau dieng bangala kumbam. Ukeno uang bedai kata kabriu kan. Ukeno ublay. Ukeno ru ya kalok ka jong u. Teng dal abakalahi sakeno ai kiwai. Hamtam hajing songkurim kabon kajing ya keno. Nakadaw jong pi pangasaya bagi saya hap. Yong si ong ngumta la daw dan kon lai ngot ro. Ina ka daw jong pi banga sadikyat. Ay osmo ang kita. Desipli osmo bah. Ina ka daw jong pi bangya kerdu. Kumtar ter. Begini jing keno ko makini kiwan haki yang kisem. Teng keno ya kimi ki paru. Baklam yo tho. Teng ya khlan lok no keno bom yo khun. Daya tho sak daya chong sak awai ru yo khun phet piang. Naso ka dei tang jing ai daw. Omdon ki long yeng ki berbiang lut, omdon ru ki bomdon ka jinga pher jing mut. Umlakiar ha jinga dai arngut hayeng hasem. Genesis ar pho hang to ko ong ba sapang kanong sumarlem ka babiang. Hani ka kren sapang kata kanong sumarlem ka bakumno ka bayaran kat dor ka mga ong mene. Kabaya persyak ajing syak kaktian ten rai kadai kaktian kabaya persyak hi kan thai bol sunrang ya pher na bang sedong ya persyak hai ki babon ki benta war ka met ka phat ngi la pher lupa dm kasur ngi la pher lupa ka bor ngi la pher lupa na ta ka daw kai bang ya pher na ta ka daw ki samla bar wat ki bala shong kurim mdei man sungo pher haba ka dong ka jing ya pher dei ban ya pher kai dei banyak pher naman boleh ulas na yang i hakata kadur re kum no pan ngi penyadai iwei kata kalong kabadan kam yang kisam ki ba ulok us pendam bet mitnat gitu yang kisam ki ba kalok ru ka pendam bet mitnat hari gitu yang ki ba yalong to ilong perlok i naka level jong ka kurung
Itnat ku itu jadi. Kata Yesus tu jangan asyik kan. Lalu dunah kia penyerap idap iway. Kia maaf iway. Namar baru argut kita kising pakala. Kapag sultanar kalong bawa Adam barka kia im sain baru syirta kising kisong ki. Ngang simpuli ni Bible bagla ya padlock. Hane kia roy parum pare lapi puli Genesis san berkot basau kong ba Iladon si bon ki brio ki keli u Adam barka Iladon kon kan thay nem. Nanong pi hoj. Dai ba ong mangamo pe Genesis san basau. La phim ra kot ba tho no iti khot san sau ta tho hang tu kup no. I dang ye pulia bah ka ting ka jong play in num klumar ka jing bot in yo sipun ka jing shai. Tho ko mane bat kisngi jong Adam hadien ba la pen kha ya ustet kilong pras pas nem. Bat la pen kha ya ki kon senrang bat ya ki kon kan thai. Bat kisngi baro jong Adam baula kilong khandai spa lai pos nem. Kan mpi ka nongot ki kon ksiu ka nongot ki kon miau kon khnai bat kom tar ter. Khandai spa lai pos nem. Bat kon kan thai bat kon senrang ong ka tin ka jong blai. So tenat em kata ka jing roy. Hai ni kisngi jong ite ese ka jing perkhat ka compare ya kum ka ni ka jing perkhat. Genesis lai khat san hang tolo ong ba usembai kren sapang usembai ubalong u Jesus Christ. Ngabai ka mun ong ni ka long ba ki jing kurkhu ki jong blai. Na ka sengkai jong Adam bar ka Wat hadin bagla lepop ru ubleu kerku yau sembayu jongki hadu bau Jisu wan bau nyok mat ka jing penem yelong ki kon ki kiti jong Adam bar kem hato kam dei ka jing kerku ka jong ublei pat polo kerku ka jing ka bau Adam bar kem kelai kendoru kalong ka ka bai dei bar ki kon ki kiti ngitip syapang ka jing dakai jong ukan Genesis sau iwei ka ong ngalai yo yau kon da ka jing yarap utrai habala kha yo kan ukon ning kong Kalong gajing kemen kata-kata ikmi pa. Ngala yo khon ka ong ka Ta gajing arap utrai. Andai ulah kalalong unang penyap briu. Mendur kan no ka paj ka do no jong Adam bar ka habagla do no yo Abel. Om tang kata handai gila do no yo kan. Namar ulah pet sedon na yeng. Mju kendo syu si jing Andai spa snem tamru umpat dia kendo yo khon tepi. Ulah pet na yeng. Baro tajing ukain ru uladai ubanengkong bantai ya kan nongba lani kasor kata pinlap Genesis sau kan yo nata kadau gijing baro kiwan bon hasor ong bom jing anong kandong rei kasor kadai kabawara sbon gijing made ukain tu basang nengkong ya kasor Genesis sau arpulai ko ong ba ulamek ukon ksiu jong ukain ru ulakal lalong unong penyap brio ubaar penyap brio hane ka perthai Omdai tang kata ulamek ubalong ukon jong ukan ulalong ubanengkong yu bonyo armut ki tengah. Chua kata ki yo tang kawai ka tengah. Hadin kata argut laingut tamru. Kajing kha yo set kamara kajing kerku ka paken jaman siam yo Adam barkaim. Kapateng jong Adam barkaim lain yo na uset om na ukan. Tapi puli ka Bible hadin ka lenong ka baksan. Baru hadok ke kitab jing berpau kadai syapang ka jing ka jong Adam bar ke leng bau set. Kabak ka jing jong ukan msum tho syo haga Bible. Alakan taj senan yo. Kata kadai ke jing kerku ka bau bele kerku yo Adam bar ka habaki kalabamot kum ka yeng kasem. Ikon kiksiu jong uset kata galong u Enok san arpo pilap ang to bo yaj bar ublay bala rong no yu shabneng klem yap kini ki kon kiksiu jong u uset u Noah u balong u kon miau jong uset ulong u brio u bahok bar ublay ula rio u bar ki kon ka jong u na jing sleom u Moses u David u Jesus Christ u Paul bar kumtar ter kini ki kon kiksiu jong uset hadu kini kisigi hakare perthai don arjaj Ibriu.
ki khon jong ukan bar ki khon jong uset pet ma phi hak imalang kasalang kidan ar jaj bar hak balang ro dan ar jaj dan ki balong kan dan ki balong set dan ki ba ailat hak jing alam ke jong bomman dan ki ba ailat hak jing alam jong blai na ba blai ai ka man ka balai lut kajing songkurem ke jongi kamkut tang hangi henrai ka kta ya ka yeng ka sem ka snong ka thau ka kta aru ya ka pateng jongi ba ka kta aru ya ka perthai baro ka wai ki ba komno ki khon ngin penmi ki khon ukan ni ki khon uset para bangai ki bala songkurem bar ki bompat songkurem ru kan e ka de ka khubor ka ba don nak ting ka jong blai kai ka rahai ba pirsim na ka banta ka jing songkurem kan kata shadow bom jukut kanum kun no tang hakarta ka jongi kakta ya kalawai ka jongi ki khon ki kti ki jongi ki bada ki hajar stam gen ya em nyemti pakanno hatong jumudur ba nyidon hangne menta kan no ki pateng gelayat de ki jing kerkhu ka jong ublai ka jing IT jongki nak ayeng ke jongi hang te penthor hak ti ki por banang wan nang kong ek gospel hang ne hapun thor imi e jongi ibom pat long ke stan hoj bar sis nong pat long ke stan de iwai ne ban kong bain long ke stan pa ime e tho khana yong i IT bha ding IT ke jong i hak ta ke por ki juwan wat kini ki phareng ru ki balong ki missionary amar ngi arep ke bha bha yeng ga yeng jongi kejudap da ukba sudah baru kiwai ki kamera bagia thu kumno ba imi et ke jing IT ke jong i ba hado kasngi ka bai khlat no ira ki kti shalor ba i duai par hakata ka por khlat hakapor ba ira ki kti shajrong i khlat te kam dei ke jing mi ke jong am ta kasngi ngasu mi bi hang ne em dei ke jing IT jong ki to ki bala leit no nakata daung ngim judai ban khain do thala ye ki bala lam yeng ki sang khana ngim dai ban dai khain do thala ye ki me ki pa ki jongi ye ki bala ya pen slur ngi ban chi ki sang kum ta ka khata ya ka lawai jong ka jing em ka jongi kata daung ki samla kai ba phirai ma ta ka si kan kata shadow bam jukut ni jukran yo Thomas Jones hari di ki me ki pa em kong e hi ka kata lut de nom don Thomas Jones ni nom yalong kum ne menta hi ka kata lut ya barok khoj ke jing song kurem ke jongi ke jing song kurem kalong ka kap slur tang ki ba slur ki banot pan song kurem tang ki ba slur ki banot ban yai ne ha jing song kurem adem lai song kurem katok adesnam asu thaj no asu ting no tanggi baslur ki banot ban song kurem bat tanggi baslur ki banot ban song kurem hado jong jing yap longkat balong tanggi baslur ki banot ban ong ba laja kumnu ru ngansa bai bat phi namar kata ka brio kata ka daw ka tin jong lai ko ong kumnu hong ni lagi ni kitab Genesis hi en pule rekan ni ngan sepen kot no ong kumnu khot bar phusau namar kata ken ubriu un ino yalau kpa bai la ka khme on yai ne bat la ka tengah ubrio un eno ya la ukpa bela khme unyai ne bat la ka tengah ngaset ong ki nong India babon ki ong ba culture khasi ya pher bhana ka culture hari nga smo ke sriam kan nei kam sim ong te mo ka kan thei kan eno ang ai bo ubrio un eno ya la ukpa bela ka khme ba nya so bat la ka tengah ki ka jik eno ba ka jing ya so ka don kam la kat bang irang song kurim ngire men kham jan silok arngot ngire men kham jingai ye ki wei pat kun thom ike bahi yang basam ge jongi ngam ong ge mangin i no em ndai hare ge jinga dei ge jongi arngot te ka rai ge dem dei ge jongi arngot teng teng mo habayarai arngot ya ailat no iki wei bakin wan war ki bahi yang basam ru ong da ge jing purom kamara sibon ge jing kulumar jing wan apa pia khlan arngot kain le alang ke baro la kalong ka kampisa arngot kain le alang teng teng ya don lala ka jong lok tip dan ka no pisa ka lok kalau kam tip dan pisa ka no lok
Yang long teli kum no hang ta kum yang kesem. Kabasong si akhirnya kisni ba ngalayo imo. Kalok kadon la kajong ka mobile la bandon tang ba password tip tang kalok. Password tip tang ulok. Tip pe ayuh tu mobile. Password jong ai log tip. Password jong ilok jonga ngangatip. U ATM pin number jonga ilok itip. U pin number jong ilok jonga ngatip. Takin long kawai. Ngong nama boleh ngasuh jan mo, nama ba ngasuh di kabalang kajongahi, kadairu. Kabang iam yasa nang red. Di kajing songkurim kalong kabakentang, kajing songkurim kalong kajing yakut, kalong ka kontrak bakal longru ka sakrament. Nama kata kadau, gari man sumariaka, tenang manawan ra kajing kerku. Ya kajing iam kajong isimet, kajing iam kajong armut, kajing iam jong kajing kesem. Ya kabalang. Bat nakabenta imlang kasalang. Itu yang pendam kajing dua. Ko akan kapor bapenda dua kerpang nakabenta yang kesem kajong pi. Itu ke empat songkurim dua nam tak kajing songkurim kajong pi. Kau boleh menyalam ya pi. Tak penseng ya kata yang kesem kabariu boleh. Tak kajing sutu, kajing lam kajong. Itu kebala songkurim. Duai, baka yang kasem kajong pi. Kan long, kum ka yang kasem kajong Adam berkaim. Hapdeng jeng duna ki babon, ki pop ki babon. Lagi ini hadu kabakut, baki long kajing kerku. Nagamanta kaburam kajong. Kok pajong yu bahap neng. Ya aingo nama ketin kajong me. Itu tuai bamen kerku yang yu baro. Bela songkurim bagi mempat songkurim. Ngin sutuk ko pa ka ega barai ka bangirai. Kalong ka bakentang. Kalong ru naga benta ka bam jukot. Ega bangirai kan ketaklot. Om tangi jing em kajong ni. Hendrai. Ki saudang saukon ki jong ni. Jika pateng ke jongi paro, kebahayang kebasem jongi paro. Ya dua kerpang au blay, kerku yang bajong mensiam jongi. Dua ini aingo hak kerteng ke jong try, ponong pen iam jongi Yesus Kristus ni dua. Amen. Tungnya penwai no ya kan kejing seng. Dah kabangnya ruai lang kejing ruai kabasan spa arpoar. Kejing ruai kabasan spa arpoar. Yang Kristan basensyar ublay, jing suk kadan hangta. Kijing yaro badap baslay, yau hala kerta. Tang hau ban IT, bar yau ban syakri, man laga sengi man laga por, ulong ubakordor. Kijing ruai kabasan spa arpuar, bad kabasan spa khatpra. Ye Kristan basen syar ublay, ching sukadon hanta. Kijing yaro badap baslay, ya uhala karta. Tang hau ban Bad ya uban syakri man lakasgi man lakapor ulong uba kodor man lakasgi man lakapor ulong uba Kodor Kak tinjong ublay ka bakor Harem paying Kristan
Thang makahi ka ba ay bor, men simplot ka kersyan. Jing kular don hani, plin ya ka ban puli, man lakasmi, man lakapor, kalong kaba don bor, man lakasmi, man lakapor, kalong kaba don bor. Jing duai narem paying Kristan, kin yai long barabor. Latang kani ban roy bansan, ladang ila nyokor. Jing pen shoy usoy tan, kim la bahantur hajan, namar hasen da jong utrai, kabor jing jo un ai, namar hasen da jong utrai, kabor jing jo un ai. Hu jisu kwa ban sen sha, yin Kristan ba ropar. Tiang bat ben long uk di trong ka, un rina ki jing ma. La da ki wei kim tre, hu kum jong uban le, mga lemban kayingin ay, jing syakriya utray. Mga lemban kayingin ay, jing syakriya utray. Kerpat yai teman besan W1 swit, bayin ai ke jengkur kupin wai. Ini wai. Kebawai no jong ni kejing syakri bat kejing mani kejong ia ma ablay limba kini kepor. Nyai ngo ia kupa nam taki ke ibaro ke bengilayo limba kini kepor kupa. Shisha try melekir kuingi limba ke ketien kejong ma ablay rap ke bengi sngo limba kini kepor. Ken songsa ki donot bat ke mensim kejong i. Bat ken penlak ru ingi kupa. Ken kupa kejing bakat kum keman ke jong mah bangin tei ki long ying long sam ke jong i da ke jing lam ke jong mah kram ki yeng jong i kanong ki baskam bat ki bane bangin long jing ker khu la ke jong ka yeng ke sam ye ka balang batru ye ke ri ke jat ben riu bat ye ke pertahi barok ko we blai bi ye ni ai ngo ye man ta ushakri jong mah bat ni dwai menang ker khu yu rengkat bat ke yeng ke sam ke jong kenong yo mat ye ke jing ker khu ke jong mah ablai tunang pendon kami u kupa menangkat bat kiyeng kesam kupa hak jing syakri ke jong ki ma ya jing elap ik gospel ke jing pen me ke jong ma bawai no jong kini por kupa ngi dwai ke jing it ba ke jong bleu kupa na bom jukut sebom jukut ke jing ai ke badap yang dap kerhai ke jong try bat unong penim jing disgrace lembat ke jing slok ke jong mensim bakot ni belong lai hawai blai ke lor lembat ngi wi pi wi ben ke por
lengkat bat ki yeng kisam ke jongi bat ki parabungai ki bamani bat syakri ma keling setelak ke perthai nadu mentah bat sekarta bom jukot ru amen